Kanigari ka All India Radio Shillong ka khubor an pulia phidi Mary Nongkanti walang. Kimat ki bakong sanjong ka khubor man ta ka stem. Pentip Menteri Ramba ka Meghalaya konrat ki sangma ba ka retest ka ba ar jong inong pang COVID-19 mamarway ha Meghalaya kalami negative ni khot no khnyang jingpang. Ha Assam sa uwi ubriw laklat no menhin kasngi na marjong ka klam COVID-19. Peninuksa ka lat talabo dorbar chnong hakar kompen kre bajanai bante la kamia ka jingsa priang ka klam COVID-19 ki khubor ki babnya ha Meghalaya inong pang COVID-19 ba marway jong kani ka jala ila yo ya ka report negative ni bamdan shu ya uknyang jingpang ha ka test ka balami minhen ka sngi Menta ka Meghalaya kamdan shu ikinong pang COVID-19 barkan shimpor arpway sngi banyo penbanaya ka Meghalaya kum ka green zone lada omdan bayo ya uknyang jingpang hakini ki arpway sngi Menteri Ramba ka Meghalaya konrat ki sangmau ong baya mentahi ka Meghalaya kalalat na ka jingte uknyang jingpang corona dak result negative ka bami ni nongpang ibakaddo jong kani ka jela Wala kata kalong kabadan kam mandang perking ye ki kendon te lakam namar kidang don shibun ki try jela ki balawan phaishnong na ki benta pa pher jong kari India. Menteri Ramba ong bakalong shisha ka kam ka bajwat banya khun bat bodde ni ki phau hajar hot ki brio ki bawan phai se ka jela la jong. Kat bala la ka bor ka jela ka lapan kre banya khun ya kani ka jing e da ka jing persyang ka barat ba haki kerdan ki ba pher Ha kabay di baka jing bo iki jaka ki bakarpang ha kani ki jalaban penbiang ya gitu ki beriu ki bawan nabar Menteri Ramba ong baka sorkar kan sa perkhat ya ki jing terwa bala terwa di ki balang kristan bat ki kinhuan ki ba pher ki bala ai kelut mensi mi la ki yeng bat ki wei ki tiar ban penan kam na ka benta ka tei ki jing thmu Ukonat sang mau ong baka Meghalaya ka dei ka wei ni ki jela ha ka than chate lam mingi ka ba biang ya ka jaka ban test ya ki nong pang covid bat lanang pen klan shu ya ka jing test ha ka ni ki jela Menteri Ramba ka Meghalaya konat ke sangma ha ka kru khubor jung nin ka siulo ong baka retest ka ba ar jing nong pang covid-19 ba marwai jong ka jela kalami negative ni khot no khnyang jingpang mentala la ban pen banaya ite nong pang ba ilayo ya ka jingkot ka ba pura Tat haduk menta khat laingot ki brio ki layo ya ka jingpang klam COVID-19 ha Meghalaya ha ka ba khat arngut na pedeng jingki ki la koj bat uwei ula khlat no UMLA ka seng Congress na Mausen Ram uba Himalaya Shangpliang ula dawa ba de ben test COVID-19 ni ki brio ki ba shang basa ha ki ben ta khapot ka India bat Bangladesh ha Meghalaya Kajing dawa jong ba Shangpliang kalami hadien kajing yo khubor baladanu nong pang COVID-19 ha ka shnong Dharmapur ha Sunamganj district jong kari Bangladesh ka bajangai tang kumba sanspa mitar AA na kayo ringku ka badan ha block Mausenram East Khasi Hills district jong ka Meghalaya Ulai thoru ba ulap depentip show Menteri Ramba konrat sangma ya ketika khubor berkerpa di uwan penlong ya kejing tes ke badan kam na kebentai ki beriu baro ki basyong basa hau pur ke India bat Bangladesh ha ka joko por ba syang pliang lo kerpa ru ya menteri ki kampo yen ke sorkar Meghalaya uba lakmen remboi ban khotno ada ka jilang ka bekerki ha padeng u director general jong ki pulit ke Meghalaya bad inspector general ke BSF kenang banyak bishar benya ya ka longgaman jong ke jingpur ka klam ha Bangladesh Ha Assam wai beriu bah nyofui senam kertau la klat no minhin kasngi na marjong ka COVID-19. Daga jing klat no jong teu nongpang ka jing ya beriu ha Assam na ka klam COVID-19 ka lakiu sha ka laingon. Layo jing tipru basa saumut ki beriu ki langat hau teu khnyang jingpang ha Assam ka ba penlong ya ka jing kiu jing nongpang sha ka shispa saungon. Menteri wapet ya ka kot ka khia ha Assam Himanta Biswa Sarma ong bana prengki shispa saungot ki beriu ki balayo pang COVID-19 sauhwei ngot ki layo ya ka jingkot ka bapura laingot ki la khlat no arngot ki la mi no na Assam bat kidang sa san phrangot ki basitam menta katanat ka bakhmi ka kot ka khia ha Assam kala penlong ya ka jingwat benya ka bakerpang ha ki khatnriu hajar teliki shnong ban penthi kena ya ka jingte la kam uti khnyang jingpang ha ka jingle jurip jong ki start champang ka kot ka khia kimshim le yo sabot bandan ka jing sapriang khnyang jingpang ha ki shnong ki thau bat ha ka imlang salang namar ampat dan bayo kempang COVID-19 ha ki te ki khatnriu hajar teliki shnong ha ka jala Assam
Kani ko kubor ka wanspi na ko All India Radio Shillong. Menteri Rang Baka Assam Sarbanand Sonowal ula ai hukum man penlong ya ka jing tokit banyak halor ka jing keno baka don ka jing deko trekam ha ka bai de baka Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi PM Kisan Scheme ha ka te ka jilla. Additional Chief Secretary ka Sarkar Assam Ujishnu Barwa lam khamad ikakan hun tokit bala ai pore ushibnai ban pendep ya ka kam. Namar bala jur ka jing keno bambiang ka jing pentrekam ya ka PM Kisan Scheme labathai ki Deputy Commissioner jong Baro ki district ban bishar bayang ya ki keteng jong ki brio ki badon ha ka list la ki daini em ki basang hok ban yo ya ka te ka jing toy ka baka sarkar kala terwa. Uson walo la ai hukum ru ya ki DC bakin sangen oswai ka jing plat pisan na ka te ka scheme tat hadu ba andala de pendep shisha ya ki keteng Baro. Kalat Thalabo Darbar Chnong Jawai East Giant Hills District ya ka ay kabangilaban ong kum kalat Thalabo model ni ka nuksa pen na lat Thalabo kalapan kre bhai ladi banya kunting e la ja bawan lap ka khlam ha kanugon ko por da ka jingrai jong sarkar Meghalaya ban wan yalam mi ki briu la jong ki basakut shabar jong ka jela ka shnong lat Thalabo kalapan kre state ya ki lat rekam ki bekerpang Kadorbar Chnong kala thau ya ka komiti trekam ka bekerpang ban penti kena ya ka jingbet jingbiang jong kitu ki brio ki bawan phai shnong na ki benta pa pher kari kala penyare ka treka ta jong ka da ka bay snok ti lang bat ki we ki dong khanang ban yo penbiang kham janai ya ka jingdun kam ka bekerki Hasikem ka sarkar jilla kala ai jingbet ban pli no iki dukan bam ringkat bat ki jingbu kendon ba ki brio kimbet ban song bam ha ki dukan hendrei kinchu song ya ka bam kat ka ba ki snokwa Kasikim kadai ke jela ka ba hapapo ka green zone ha ka ba amshim ladon ba yo kem pang COVID-19 ha baro South Liki district ki jongka. Chief Secretary ka Sarkar Sikkim SC Gupta ong bala ai jingbet ya ka jingnet jingwan ha pdeng ki district bat kala sedang ka jing penya ya ki bos ki bakit ya ki nonglit nongwan. Ki kali ka mai ki baret bat ki kali shimet ki la banya shisngi bat sangeno shisngi kat kum ka jing betha jong ka sarkar. Additional Director General ADG Eastern Command BSF ulawan jengo ya ka Frontier Headquarter Meghalaya BSF badi ki wiki tanat ki bahap hapo jongka ha ka khat nyau bat khat pratarik menta ubenai ban khmi ek rukom ban kre jong ki sipai BSF ha ka ni ka jingki ka khlam COVID-19 ula bishar benya ya ka jing pen kre jong ki sipai ha upor usam kari ka bahap ha Meghalaya Inspector General ka BSF Kuldeep Sani ula pensngau hau ADG ya ka longkaman jong ka trei ka ta ki sipai BSF ha khapot bat ya ka jinglong bala kre jong ki ban ya khon ya ka thama COVID-19 Nakalyang jong ADG ula ai ka jingiro ki sipai ha ka jing pen kre bajana jong ki kham tam ya ka jing fikir ka bakongsan hau pot usam kari bat ka Bangladesh Ki kindon trekam bala penmi da katanat ki kampo yang ke sarkar India kala pensyai ki an ki bentrekam ha ka ribaro ka wei bante lakam ya ka pangklam COVID-19 ba kita ki an ki nong ha baro ki jaka pat ba bat he ki office trekam la pelongkong san ni ka jing pong ki mask ka jing mana ban bia ha ki jaka pat ba ni ha ki kali bala raja ba ya brio an ai jing betang ar phongut ki brio ba kindon ha ka por ba pen khot ya ka men Ka sarkar kala hukum ru badi ban penbiangi ki jaka sat kiti la ne bu de ki hand sanitizer ha man la ki corruption bat ban thawru ya ka jing shit ha ka met jong ki brio ki bawan rung thamai ha ki jaka tre de banya paji para brio bat am de banya bon than ha ki kamra tre kam Planning and Investment Commissioner ka Arunachal Pradesh Prashant Lokhande uang baka ka scheme Atma Nirbhar Bharat ya ka balapan benara ka sarkar India kan sa penyo jingmento shibun bha ya ka Arunachal Pradesh Ulokhande uang baka sarkar kala pene jingmut man penklan bha ya ka rap karyang ha ka plan trekam jongka ya ka song pisa ka ba arphau lak lur tingka bat nakati ka song ka jala Arunachal Pradesh kala ban kala long ka nong pemiso ka ba klan tam e ha ri India Nalor ka tawlo ong ru baka scheme Atma Nirbhar Bharat kan sa irap ya kumba saupau jat ki kam khai pateng ki berin ha ka te jilla uang baka sarkar Arunachal Pradesh kala pentrekam la jan shispa na ka shispa ya baro ki scheme ki bahap hapo jong ka Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana Katog ni ka khubor kala kut bakala wanshpi na ka All India Radio Shillong sa shipor kata ha kapor phrabaji minya so baga Delhi station na ka banta ka khubor ha ka ktin Hindi ban penbu da ka khubor phareng ha kapor phrashteng kani gadi ka All India Radio Shillong smabhavan amantai ki khubor na Delhi